Jisu Kristu try Yin maning you Jisu Yin maning you Jisu Nakaliang jong ka Sunday school jong ka balang blay nang tumay po kasi Shillong. Idan yung kapan ay kublay ipi nakapunta ka Christmas arajar arpo. Christmas kabasuk kabakaman kabadap jingkar ku. Ay kublay ipi kateng utra Jisu. Balang maukeng a reason for the season. Di maukeng bosikadyo ni kanma bang ipanan buram hagan ikapor. Sisa nakamanta kani klam COVID. Kajing lakman Christmas ndai tang jang balang ga jang amtang ga Sunday school ndai baro kawai ga perthai karan kajing kta. Idan ki kendon ibu perking baga sarkar kalabu bagi dai ban bot renti kena banlat jangan kajing pang. Ti hendrai wat lakat taru. Nasoskam ba ladang inang ban buat di ketien ke jong blay bagi hikai jong ka nginyo ke Christmas ke bedap jing kerku kumno bangila ban lay katang se thu ipi ndai swap ngan thu ipi kumno bangila ban yo ke Christmas ke bedap jing kerku ke bedam jingmut ko aswa ban thu ipi swang lajat kibril ha ke Bible kiba simla yo ke jing kerku jong ke Christmas pi ke Christmas kam Christ kedak Christmas kan Christmas Christmas ini Christmas tapi yang no ya Christ Christ sa astang mas kemud mentoy ayusho m kemud mentoy a kemud ayu s kemud sho tapi simna ya Christmas mentoy ayusho dan jing mentoy ayruam tigini ki lajak kibril naga Bible bang aku aban ya thoipi swangkum na bakim semlayo ga jing mentoy na ga jing kerku jang Christmas kini kini uban kong udai utaw nong ap ya ka yeng basa the innkeeper uni bril sumdan jaka ban ayo Jisu sum aja ka ya Mary badi Joseph haba kapol bakan khaklung kalapoy kaktin blagi tho te kalakhayu khon man kong jong ka sab yu ka jang sab lepen thiaru yu ka singai namar amdan jaka ki ha ka yeng basa namar belum dan jaka ki yeng basa namar ko kum jong ka sara ka sos kalang baro gitu ban ga jaj ba fe de ban lech jaka sinong trai ki jong ki te ka sinong Bethlehem ru itu brok be her bateng nos in David kila reseta bat ki yeng basa baro kha hapo jong ke Bethlehem kila dap kila shrei de ginang wan bansa tena kata kadaw yaw Joseph bat ya ke Mary umdan jaka ki bansa kene uni bro kila ban kondan kila ban konben boleh aja ka di Yesus Kristus bansa ane thoi piwat mangiru ngira ban bakala ko mo hagajing bon kam jongi hagajing jur ke business jongi ni kala bon long je pi berang pule hagi online classes jong pi online examination jong pi dekala bon long ibun kam boset jing set Christmas teaching set Christmas what present Christmas ibun kilinti gilak dak ba ngilak bon kam lode bangim non por na gamenta Jisu tinga kwa ning ba ni video ibarat ban bu akhmat jong pi wala tapi kwa penyo ke Christmas ke besok ke kemen ke bedap jing kerku ayo tra Jisu jaka ke biang hagaji im jong pi wala lang kunta unang ap yeng basa ubang bondan jaka nama jongki pelat jaka hagaji im jong pi nama jong Jisu kata kadai ka appeal ke jonga kadai ka jing tentu jonga pi kadang ka jing ruai hakten prang bang kum ne thou didst leave thy throne and thy kingly crown when thou camest to earth for me but in Bethlehem's home was there found no room for thy holy nativity aktin kasi kumot mala laka khat bat kaburam in man ba wan wa dinga ande habat lam amdan jaka yemi me hapthia haposan mar bamdan jaka yemi hangta to wan chadano tra Jisu dan jaka
hada no jonga jona belas pak prof kunda jona syam sem tongi kintin masuk kodo kata-kata saya pitip borok ka gomne wan atra tuan syang hapo jonga borok khoi ngai ni klem tengkai ka khat jommi aga dono jonga kan long pat ka jaga ka bahata hapo jonga to syang kata kalong ka spirit ka lat kalonti da ka bangin yo ka Christmas ka badap jing ko kusisya ladangi ai how jisu ya ka met ya ka sem ka jing em jingi bakan long ka khat jo ba un yo ban sansar ya ka jing em ka jongi ba apa grup kita ka bagi khat kirang paling do pat kinang tho pi tep ha ka don tigre sta nari mi gi wan man wat ya tau khun long badang khasan us em gi ju bilat hayeng jong herat em ha Jerusalem tu herat u khat ya kirang ba lang do ba kinang tho bat kelewat ya jing tho ba khoi tep ba yaw jisun kha Bethlehem tu yang ki pulei u na kata ka jing so lupa jong apostol prophet Mika ka ong kumno ong paru Bethlehem prata penam long kepada tam penggi bre jong aman peng jong pha on mi no sancha jong a na pagi bre jong ki Israel kamut Mesaya kamut Jisu te namar ba kilaban batai yo Herod dia kata kajing batai ka jaka ya ka ban kha yo Jisu te kita kira ustad gila nang tek baliwat hapo Bethlehem ba kilawat ba kila syam syai Jisu ba kila anta ban maneu ban ai u gitu kajing ai ka mo pitip ha ka ksiar kajing ubi bat kamer hendai ba phelangan itu pitip pikanon em kata ka wai ba kini kinong tho kini kirang ba lang do na long ba kitip ha na jing tho ba khoi bala tho ha tau prophet Mika news pas na man swa ban kha Jisu Bethlehem re ki le de ki song bet ha po Jerusalem kim sem le hier sa Bethlehem wala ka jing ga lang tang nyo kilometer siteng benda selang nang dai ka ju ka senang brok ka nang ni tre po mulai nang tang nyo kilometer ai ndak kim sem le tapi pelaban kan benyi pelaban ang te kumne kim semlai ab kat kasikha jong Jisu kat Jisu kha kim semlai nor bagila tit lagi hing tho khoi udai mu u tu Mesaya nila ban kan benyi ki ande kim dai ban kan benyi ki kan ma yele de yo ngilong kom bolong maki I pule hasil school hikai man Sunday nak Bible kijing tho khana bat kijing ja ki bosok na kijing hikai ki kodon nak Bible ngila yo asio longkom kita ginang tho longkom kita kirang ba lang do ibla tep ha kten ki jong blai 100 kilong tang ki no yo so pat am kinong le tinga kwa ban IP kan khubor wat le long tang ki no so te long ru ginong le bala kim sim le namar kadam kajing atau ten kadam kajing bomet jongki ya kajing baki gilas pule ke Bible ne kim sem lenga ya ke baki pule kata kalang ke reflection ne kajing long jong ke society jingi menta ke pathai iso kata khubor Christmas kala rim kala blood marbala namar kim so tho ba kanung don kam ne kajing wan jong Jisu kajing em jongi kim so tho kanung ilong ke bopop kan no bangin posisi sa dujok la daw Jisu umjin lawan na kata ki kim don su kata excitement menta Christmas Lada kim yo ban bam cake lam yo ban khawai lam yo ban bam Christmas lam yo ban celebrate lam yo ban yai karo mundan jing kemen kam long kumta ngani thoi phi lada phile jingo yo Jisu lala phi kandoi umar kmat kom bolek takir ustad perkhat takir ustad kidan ki banang ban khan ji ong ba kalti ya jong ki kalong ars nam lenti na bele Bethlehem ke wat thik bagi wat yo Jisu temangiru ngimdei ban long ki bajai to ban lech ki jing seng ngimdei ban jai to ban mane yu blai ban wat yo Jisu ban ni kedo mar khamar badu kata ke ke khobor Christmas na ke benta jong kini gi nong tho bat kini ki rang ba lang do sakawai pada sawai pu bro ba mes ke Christmas ne bedo ya ke jingmut ba ke jingmut to jong Christmas tau de emerat anda ke la poi kita ke ustad hari ni ki keli u hango uta berang khasan us em giju utang so ga ketian wang komo em giju mangau em giju ai pat berang khan lo jonga telekom taru bore ya kata ka jilong ju ukhat kita ki nong tho ba kita ki rang bal kendong mangalong mentan ula klina ki biang-biang labatai ki ban syam yo Jisu balakha po Bethlehem uharat ong kong ong tawat ben na plasham sawan ye tho ya khana mangaro wala ban mane yo ta khulung hande kan sumja kumta
nda kita kirusta kali phan usla kari nak bai pakalunti kumo blai ula batha ke jing pos ne herat ula khejing bitar jing thumu jo ban tep hangno ju sudan hangno taus em manang khasian udan alang ban penyap yu ti dalada dat ban tep ye kata ba la shat ba kita gibe lagi ustad kali phan selection klem ye tho yu ke jaka bla khayu jisu ula hukum ban penyap ka bano ki khlong gibe asem sepo khana bahapa kata asam sepo kan thup yau jisu namar kata ka por ka ba mi kho tau kho jong jisu kalang la se arsnam pada nak kata don gi ba kata kalang ti wan ka baki wan kata ka jaka ka baki wan kita ke ustad kalang ba arsnam ti bla jengai ba tu mo ngai pi menang ngem de ban long gi ba jai tu nang arsam nanti kan wa yo jisu kan utam mangile bende so man la ka sin spang jisu te khantam spang herat herat ukwa banlong sem ustad banlong sem ukwa dalelero bandan we parus em ka jing em jo manga pingila banam long sem re hala ka jong jing em hala jong career ka jong ni so mai long kis em te lana phimsa bo jisu long sem ka don jong pi kan mau u herat u haden bula kan ta jisu u long sem sumtra ban lej mane ban ai jing ai so bhai kum yo sem u herat ulah hukum ya ka jing penjab jang ki khlong barok kan mau dreams ki jangi ki jing community ki jangi ki jing kwa ki jangi ki jing anglo jangi barakhat kum kita ki khlung ki bayap hang ta pa Bethlehem ki sayang no la da pim ayo jisu won long us em bat unang pon em jang ka em ka jang ki te ki ne ki lai tli ki group of people bang kwa bat ai ka jing chai ki peleng ba kum ki ne yin dei ban long da le ru na bal dang long kum ki ne yin du no ya ka jing mentoy ka jing kerkhu ba ka jing mot ka ba sisa jong Christmas ka belong ujisu ha ka don jingi kum ba supen lengkat ye tho lengkat ikatu prolat li bang mentan to ai jaka ai ka por ya jisu ha ka jing em jong pi la pi bon kam no kan ru ka ba ar to ngai ka jing tho ba ka jing kai ba peli ya baro ba tolong tang kinong ya son re ru kinong le ya ka ba pelanang ba ka ba sao penlang ya jisu utrai bodos em jang kaji em jang pi hangta kalong kabut bari lapinyo ya Christmas kapadap jingku arajar arpo Christmas besok ya pi boro nang mata kaburo mulai amen.